welcome to Shanlang Channel. Shai, namar kata nong e piko ki pram sem ki bokodor, kacing im chung iru long kumuni ko ba tek. Rang mi ot ko ma kini ka por ko bam taw ni ko ba sa telor no. Kum ta ken kacing im chung iru, rang mi ot ka por ko ba beng la ne hakaya, ka ba beng min sa telor no. Kacing ot chung i ka long pinai ti su blai, ka por ba beng ban ngin kala ka ba mut ka por ka beng kat ba por ka dang don ide ban kala no andre la nang tang sa telor no ko ma telor. Ca chinh ri sai ca chinh cho men sim cho nga ca ông nga la sông nga la vân trai bát chi su nga yo sông ca chát men đó lụt cho nga đa ca nam la sai ya nga bát chinh hoài ro pen đơn du ram can lông tu ri sa chang tu ya ro chang ri sa chang yu kulang brot hallelujah do nu trong đạp chinh men chi su ya nga la pen pen mat men ta nga yo chinh chop hallelujah na du baya nga la pel lai na ka gospel jong Matthew school nong ka par phusau ka khot na bar phundai kumne ru haden ka chanchar kita gisngi ya ka sngi on pendum bat yau benai on am ai la ka chingshai bar ki klur kin hap na benai bat on pen khnyo ya ki bor ki benai banda kumta te ka dak u khon breu kan pau ha benai te hangta ki chai ben reu baro ka prathai kin yaram par haba kin yo i u khon breu ba un wan ha ki lo benai da ka bor bat ka buram ba kraw un phano ru ya ki angal chung u da ka ching sawa ba kraw ka turoi bat kin ya lumlang ya ki bala che chung u ha ki sauler nado ki bakot ki benai chado ki bakot chongki sisa nga ong happy don ki bayang hang nei ki ba on man ya ka ching ya tat on da kle yu khon u breu bon wan ha ka hima chung long u chong u chi su chi tan li ba ro par nga chong u klam ya klan ni klam ban ta do nut klam teng kai chong nga baro dot men ta nga long chong u chi su hat rai ya nga nan ting lei pan mi don reng kan mi per hat rai ya nga sai she mi per hat rai ya nga mi per hat rai mi per hat rai ya nga nan ting lei pan mi don reng kan mi per hat rai ya nga tre chi lo chi per thai so na bao trai per hat ni về đó này con tạm nghiêm đây bên setting đây bên số màn rồi trai rồi cả mai con rồi sự em ta brom đây kalen ji bakem bakka baklu nyin ji no minta shi bon ken la khat kan khin dia la ji dakanu ken nyin ji amigo Giêsu ba in nhà ai ti la chi em mi long ko do tam ha ga do nu trong a na mi go trai ba in ham qua số ban klat chi sha ba mi ngàn yai long sha du ki a ta ba
pernai kami tenat ya lili kapertai long pusi ba pernai tam lagi ba pernai kat bangadon lot baro hauna kacing im kabak kumno pin im ba pin yo kacing im kabadap da kacing keman nongkong waju persang ba pin penrem ya ki wei henrei arab ba pin penlong kin nong chop ya ki breu baro baar wajur kheben ya ki wei henrei khesok men lang bat ki breu baro belai kau ba khamha ba pin song marwai ban ya ka ba phiat bat ki breu ki bai yalam bakla kur ka batam ha pertai ka badon kau akur ka batam ha pertai ka badon kau kas bagan long ayu ka hajar gan long ayu ka